Kalong ke ba amla ban mudur ban yo sngo ba negasngi ka khat khandai tarik unai lur hajar arphulai bala lap ya iwei khlung badang sukha na ka kali kitnyut ha ka snong maupat ka jinglap ya ini khlung na kali kitnyut kala pen kendet iginong song snong bat ikipat ba kibayat bayang na kani ka jaka kinong lum nyut haba kilum batbu laga jong ikinyut kimpoi perkhat bakan jiakum ni banlap ya kamet jong ikhlung deitat haba kilum batbu laga jong ya kinyut kilalap ya kamet khlung kabala jengem bat kani kala pen kendet yaki habai keren bat urang ba snong ke snong maupat pelun ulaong bakum ke snong ki kendet marfio sngo ya kani ka kubor balap ya kamet khlung napo kakali ketnyot ulong ru bakum ka snong hi kalpan pau gijing sngo si banlap yakum kani ka khubor namar kat ya ikhlung badang sukha kilanot ban bread no laban rap uba juda ka snong maupat ka prem jur ya ke badon benta bat khamtam ya ka kmi lani ukpa jong ini khlung kiba shim ya kani ka senjam Cảm ơn vâng. Ini lah cingam halek dulu. Cingam halek. Along tu dok masih babom lah. Along tu dok cingam. Batai kamar adin keban ayo ya kecil dan bati para nongkit kamsinong banakani kali kit senrum kapa laju penian daga senrop langsel hebru ya keban lum ya ka senrum naman leki triumia keban kali nga jongi kum ka dorbar sinong heru ni la authorize ki ya ba kinle ya kan ya kam Jendai kalong kai ke ba snow kendit bat kabala pen syayong ya kejing perkhat ke jonga ko murang kasno habayo snow bayo tam ya kamet ke jong belum badang subhan akan kali de hakabede bakane nakali yang gejongi kum gador basyo ni penrem na kebenta itu ki badon benta kane ki badai try jong ni belum ya kaba amdon shu ya kamen sim tibriu tiplay hakaba yai klung balapun yai klung balaka man su bread haka jaka kobom dai ban bread denre hakalong briu man briu haga jing smufu baga jing perkat ka jonga ko mur marchno dilara don da ginu gidau denre gidon da kiwi pakilat kilenti ya kaban penhe pensan yukulu denre om da kaba Shim hadu kani galanti ya kaban peniap ngalapan ong namar ngiyo ya ka met ke jong uklung ya ka omdon shu ya ka mensi but nalor jong kataru ka balabret haga kali kit syndrome di halor bidi bekani tan nagalin ga jong ka do pasong ni baro kawai kan but kay ka course of action ka bangi ngile nagalin ga jong ka ba hadin ya ka bangang lapoy hangni shibit po ya kaba ngalayo ya kaba ni slok ka ka ni si pararang ba di balong kinong kitam jong gasino ya kaba nginlum ya ka emergency meeting har bede bakane but ngin khot ya kini ki trying ya badon jan jong ni ke jaka ya kaba kani ka sebelum kami ya kaba ngin persang ya kaba wat yo le se niyo ya ka jing yarap but le se ngila ya kaba yo ya ka jing tip ba ini iklung iba baklan ini iklung iba bread akan kali kenyut idei kijokno jeng nakalian da jomi da barpasong jadi ya kata ko bang kuah ya kata pensyai syaki nong song bar kajing kentu nakalian ga jongi ba nakalian ka jonga urang basong galong ba
nak benta ki kimi ki pa tingingi sungu tu ba babon nak kilong yeng kilong sen ba kum ha kani ka juk ba kum ha kani ka por ka ba mata ki babon ba ki couples ka ba kala ka yai ka ba ki persyang ya kala ya kelenti ba kim yo pon dan rei kala ka yai ki persyang ya ka ban yo ya ka jing sumar ki bahar ko ban yo pon dan rei ki babon ba ki couples ka bangi syek ba wan hadu mata ki dang persyang kamar kumta habagi la ye shong kha shong man ki akwa hi bandon la ki kun ten rei kalong kai kai ka baja burom bat kalong kai kai ru ka ba pen shayong ya ka jingmat ka jingpakat ba kini ba ki brio haba ki yo kun ku ten rei ki khat no ya ka jingim ka ba ki bra ya ka ban pakat hadu kamen sim ka ba hadu kan no ki don hapo jong ki ya ka ba hadu kan ka step ya ka ba ki kin la shim ya kaban dekat ya ka jingim ka jong kun ka baki kipun ya ki kun ka baki ki ka menu balap ni kong ini keluar te balap nongkong te dei uba yakit sindrom hang tu te kat kum ka report ka jong kitu ki bakit ya ka sindrom kalong ba ini iklung latap hakatin punya te henrei ka julong hi ka rukom ba kini gi balum ya ka sindrom kimla ban ki haban segregate anda lashim ye ketuka sindrom na ki yeng kisam ki haban segregate ha kali namar ban kila ban lek tangkum ba arlenti lene lailenti ha ka shisni deknang ba ka sindrom kan khamnyam khambon tingi ju tha ru ye ki bakin le ha ka taw kom den re those man ne gi ba hadien ye ka ba kila pleu ye ka ta ka tin de yo pan ban mi pan ban ba kumbak no yeng tra kila war ban lum ki sindrom katu dapat katum ka quantity la ne ka jingdon jong sindrom ha kali kampat abo le se ki dang suyas dang ye den rei bandai balabon de ka kapai ka body jong kali kan jendal adap ka sindrom den rei la itu ka kum ka jingdon jong sindrom ha kali ka lomba ki dang suyas dang tang katu kan ni tani ye ide kelung batang sukha de kata mlaon batai de da supai ya ka jinglong ga jingman ka met ka jong klung di mat kaladon hi ya ka shising rani arsi kamu kedang wan lum ni di nyut di nang ne nam kompong be ka bahap ha e kan ka cakap kani ka hap ha ka mau bat circle 3 ka baka ka ton ni fat ka shau sau kulit na oke nak kalian ga jong ni hop sim hi ka ta ka initiative ni hop sim hi ka ta ka action ya ka bangin persyang ha ka bor ka jong ni ha ka dingsa ka jong ni kum ka dor persyang ni persyang ni ka ban butien genre ngasutu baka long top nomor ba kantam hai ni area kilabun ba ki priyo ki bana baru ki biasa de ba sagawiru kamde shu pang shishnong shithau ki ba ni em hang ni mana de ki ba bun ki ba ya ki ba yang tingi ka ni sutu ba ka kam kan kam juat ba ka kam e genre na kali ang jong ni kum ka do shinong ka ba ka post of auction ka bangi ngin shim nong kong kalong ba ngin khot ya kini ki ba marchan shu ngin khot ikini gi ba marjan swa namar ngila sumutho baka jinglum ya kanyut kalong batang susdang te kam da don han hiru ya ka jingi ten ring ni don ni ngek skam ba da ka jingi snai ka jong le ni la ya ka ban yo ya ba lap ya ka bakum kita gi prio khnang ba kan long ka kubor pat na ka tanta kiwi pat ki kopol snai kiwi pat ki long keme da ni ki long ba kinom shim ya ka ni ka step lada ki poi ha ka shong sa ha shong man ten re hado ba kinda dekat ya ka jengim jong di kun piti ke jong ki kata na kalian ga jong ki motor pasong ngim lah ya kan dia benar ya kata ngin ai ga jong benar na kalian ga jong lembaga ni ka public announcement system ba lada long ga bala na ka belum ba jong gitu di balong try na ka bantai jong gitu bakin subha ban wan sekmat ka bakin ya tu selection